ngan kali pi ya ka wei ka jingkali ko ki perlok ki be eje ka jama hato kane ka long ka rukum ka badai bangin pen i bangin long ke ba ejri hato da ka bathang ya ki kali polis hato da ka ba penpat penjot ya ki jaka bai ba ni pen i la di bangin long ke ba ejri ya kata ngin saya keren hakane ka video junga mentakas ni Henry haswa bangin poi sya kata ka benta ngakwa aswa ban ya tho ipi ya ka wei ka jing etho khana khanang ban pengkre ya ka jimut ka jing perkhat jong pi na ka benta ban receive ban yok pediang ya ka ding khubor junga mentakas ni laong ba chisen ha ka be ka por ha ka be ka snong ka barit pa habdan jong ki lom ki ba pengat pa don wei ubri ba tre chi tomha uba kerteng u Thomas udon laingot ki khon shenrang uba hedu uba dei u Emily uba dap da ka jing uba habadang bat uba kerteng u Michael ulung uba kleinbor haga met kecung kadba u Daniel uba riddo udan ya ka jabing ke bapro ulung u kena uba start wat lada ulung u kena uba duna kar khotmet bat u pendon kam da u dingdu man yaj bat man yeng u Thomas u ijbha ya baro laingut ki khon kecung bat u yaro ya ki baro arngot ya ka jingla jangki Henry umla ban lenba u penlut khambon ya ka bor jong u bat ya ka bor jong u na ka benta jong u Daniel u badon kata ka jingduna haka da khot mer ke jong u ju yarap ya u Daniel ban yele ya ki jing haka jing ke jong ka ba man la kasngi bat u kham spend bon kapor bat u Daniel u ba usngu wadon kam ya ka jing don rengkat ke jong u Thomas ula ai tilut met bat ban sem na ka benta ban pendap ban penbiang ya ka jindon kam jong kini ki langut ki khon ki jong Henry ngimla roban lenba u Daniel u badan kata ka jingduna ha ka dekhat ma jong u don kam khambon ka jingrap kumta u Thomas u pa jong u la penlut khambon ya ka por jong na ka benta ban yarap ya uni u khon jong Henry kani ka jingle jong u da ka ba penlut ya ka por jong u bat u Daniel kala penlong ya u Michael ban bishni u bomdon ya ka ta ka mensem jong ka jing sngaulem wat lada u pa jong ki u Thomas la persang ban pen sngaut tho ya u Michael ya kani ka benta Henry umla ban sngaut tho namar uta u thet jong ka jing bishni kala su thet ha ka jimut ka jing berkhat bat ha ka mensem jong u Michael te kat banang ya ki singi por kata ka mensem jong ka jing bishni kanang jur ha ka mensem jong uni u Michael singi kata ka jingdom jong uta u Michael kala kiu hadu hakle jong bat umla shu ban ya sha ya kata ka jingle jong u pa jong bat ula stang ban yele persha ya kana ka jingle jong pa jong hadu ba u Michael ula kelat ya kata ka jing ya kata ka jing IT jong u pa jong u bat ula le ya ka we ka kam ka ba umla shu ban map bat kata kalong da ka ba penkedia ya uding do jong u Michael da ka jimut ka ba sniu klem ka jingtip jong nore jong no ti haba u Thomas u lap ba don bala penpat ya uta uding do jong u Daniel u dap da ka jing sngau si kthang ka ba surkhe maka jing pach jong ka donot klem da tip mano bala penkedia ya uta uding do jong u Michael u Thomas u bapli ha ka jingdup man gas ngi top chi top u hab ban bela bat u hab an pelang shitengka pa shitengka na ka benta ban pendap penbiang ye ki khon ke jongki bat haka bakhadu umban se u hab ban thet da uwi pat u dingdu na ka benta jong u Daniel umban se ban sacrifice ya ki bahayeng hasam jong na ka benta ban thet da u dingdu u bathamai na ka benta jong u khon u jong barkane ka khata ya ki kum ka yeng ka sam baro ka wei namar ya ke pisa ka baula pelang na ke bentaban penyat syak bepat ke benta kala bande ke jimbam ke jing di hayeng ngasem kala bande kinu ki tiar ke baula thmu ban thet na ke benta ke jing mento jongki barokum ke ying kasep Henry lahaban penlut ya ka na ke bentaban thet ya uta udingdu na ke benta jong u Daniel barkani kala khata shisha yaki baro kum ke ying kasep Dila jia hagawe ke singikat ba u Michael udon kam pisa na ukpa jung Henry ukpa jung u ong uba don pisa syu namar ke pisa ka baula pelang na ke benta jong kata ke benta u haban thet no da udingdu na ke benta jong u Daniel bat lengba jong kene u Michael ulayo ela ke jong ka baino bagata ke jingle jong u ka kata ya ke yeng ka sem jong ki baro kapisa ka ba ukpa jong u ulamut na ke benta ka wepat ka kam u haban penlut eka sya ka wepat ka kam namar utip ba u Daniel umla ban im klem udingdu jong kane ke ju ka jia ha ke im lang sa lang ka jongi
Don ki kato kat ne hapok jong ke imlang salang jongi ki badap da ka mensem jong ka jing bishni ka jing pihun. Kiba da ka jing bom la jong ki ban yo ya kata ka ka bagi kwa ha ka jim jong ki ka long kumba ka ai phnang ya kata ka jing dom jong ki ban penjot ya ke imlang salang. Henry ka ne ka jing le jong ki kato kat ne ki riu shimet ka kata ya ke imlang salang ka jongi. Ka sarkar lani ka dor basnong yo lesi kala bu ya kata ka fun na ka menta ban shna lani na ka menta ban develop ya ka bebar ki benta hapo jong ka imlang salang. Henry namar ka jing penjulor jong gini ki riu shimet ya kinu ki jaka pajba. Ka sarkar lani ka dor basnong kamban se ka haban pensanga ishwa ya kata ka plan mar ki hab ban repair ya kata ka ka bala penjulor da gini ki riu shimet. Don ka jinjia ka bajia menhakane hakaba don ki katto katne kiba khot ilade kiba idri kiba dap da ka mensem jong ka jing pihun ka mensem jong ka jing bishni ki thang ya ki kali sarkar hakeleng ki jaka jong ka jala ka jongi kishna ya ka jingjot ya ka jing huri hura khamaka hapo jong ki imlang salang ka jongi kumba ka jia ya uthamas ka ba uhaban thet ya uta unding do nagmenta jong khonu jong ubala penkedia da uepat ukhonu jong ya ki pisah ka ba ulamut ban pendan kam syakawe ka benda hab ban pendan kam na ka syakawe pat ka benda ha ka ju ka rukom ka sarkar ka hab ban penlut ban pen bhashwa ya ka jingjulor ka badon hapo jong ke ilmang salang ha ka joka bakan pe ya ki wipat ki project nak benta ka jing bha jong ke ilmang salang ka jongi bat ha ka bakhadu manu baduk mentoy uduk nong bapeli ubaduk utu uriu shim kabu lalek ya kakam kabasnyo ula hun ha mensem jungu Henry uba pli uba dukpat ungat ha jing janjar kunta nga kerpat ipi ko ki khon samla ki bas ngau ilade bapilong ki ba ijri ki ba ijala ka jong geri ka kenja wat imsngi hakum kini ki jaj kam na kementapan penjot ya ke imlang salang ke jompi hoot ngatip ba kani ke jingle jompi kapen sngau bahaya pi kapen sngau bahaya ki imlang salang don ki katto kat ningut ki bru hapo jong ki imlang salang haba ki yo i yakum kini ki jingjia ki bala le da kini ki rius new ki kemen penban haga jaka bakin sngausi ki kemen penban ngayo i bun sin hapo jong ka social media haba ki yo i kum kini ki jingjia ki baji hapo jong ki imlang salang ki yero ya kini ki jingle jong ni ki rius new kani bun sin ka aimen sim ya kini ki long le kam new namar ketangan ong pi what aimen sim ya kini ki long le kam new bat na kamenta jong gini ki balek ya kini kams new wan om lek shu ya kum kini ki jaikam ka jing ich ri jong pi kam de da ka bathang ya ki kali sarkar ka mensim badap shenrang kam de ka tu ka balik hari hatu na kamenta ban thang ya ki kali sarkar na kamenta ban pempat ya ki office sarkar Henry ka mensim ka badap shenrang ka de ka tu ka ba yeng yale na kamenta ban penduk ya kini ki kams new hapo jong ki imlang salang ka jongi kadai kata ka mensem ka baphidan hapok jong ka mensem japi a strong desire ka jing thrang ka ba shirhem nak banta ban pen bha ya ke imlang salang jongi ba kata kalong kadai ka jimud ka jing perkhat ka jompi da ka train ni tadi da ka pen start ni tadi ngayo i man hakani haki kot khubor ba ka meghalaya jongi ki khon samla jong ka meghalaya jongi ki ba long ki ba sngow tadi ki ba ijri kim la ban krak ya ka UPSC exam kumta ko ki khon samla ki paralok ki be ke jonga la refis ngau ila de ba philong kita ki bru ke ba i jala ka jong kri to pen khre ila de na ka menta jong ka ne ka thama om da ki tiar om da ka bormet Henry da ka jimur ke jim berkhat da ka ba pen start ila de da ka ba krak ya ki ne ki exam ki ba pher ki batan hapo jong ka jala jongi bat ki badan shabar jong ka jala ka jongi ngani thoi phi ka ne jing shaba ka sarkar kan om do nong Henry de mapi manga ki riu pai ba ki badan haplang jong kani ke chinge namar kata sange no ban le ya kini kam snyu hapo jong ka imlang salang